Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ka khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Umrupa, ryngkat bad ka Orange Nissan, Lumsohphoh near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. U Syiem Khynnah jong ka Hima Khyrim, u Paiem Khynnah Habapan Singh Syiem, ha ka 17 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot, u la leit jngoh ïa ka shnong Nongkhlieng Bah, ka shnong kaba shong basa ka Syiem, kaba ha ka mynnor ka la ïada ïa ki Syiem na ki nongshun. Une u Syiem Khynnah ha kane ka sngi nyngkong eh u la leit ïuh kjat ha ka jaka Sakhleh ha Tyngkei bad ïaid ter ter shaduh ka kut nongrim ha ka shnong Nongkhlieng Bah. Hadien kane u la leit ïuh kjat ruh ïa ka Law Lyngdoh Kharai, ka khlaw ha kaba la buhrieh ïa ka Syiem ha Kyntang Kor, kaba don ha Law Mawsang, ba ap centenary ban ïada na ki nongshun ha ka por mynsngi. Khatduh eh une u Syiem Khynnah ka Hima Khyrim u la shim bynta ruh ha ka jingïalang kaba la long hapoh ka ïing skul kaba la pynïaid da u Bah Kwat Dkhar, bad la ïoh ïa ki kyntien pdiang burom na u Rangbah Shnong ka shnong Nongkhlieng Bah, u Bah Kynton Khongji. Ha kane ka jingïalang la ïoh jingkren ruh na u Sordar ka Raid Nongkhlieng, u Rangbah Phonis Khongstet, nangta na u Basan ka Raid Mawlieh, u Bah Wonderful Nongrum, uba long ruh u Myntri jong ka Hima Khyrim, na u Lyngdoh ka Raid Mawlieh, u Dr. Family Well Lyngdoh, uba long ruh u Myntri jong ka Hima Khyrim, kumjuh na u Paiem Khynnah Habapan Singh Syiem. Bad khatduh eh la ïoh ïa ka jingkren ai khublei na u Secretary jong ka Raid Nongkhlieng, u Bah Oplisor Pyngrope. Mynshuwa, ha ki por kiba mynshuwa, ha ka por ba ka long syiem ka man syiem, ka don na pdeng ka jingkyrduh kaba khraw hapoh ka hima, ki dang khot kata ka Hima Shillong. Te ka don kata ka thma kaba ngi tip kum ka khana pateng. Ka don kita ki thma thangleh thangyong kaba ki hiar ban pynram ban pynduh ïa ka long syiem ka man syiem. Te hynrei ha kaba ka long syiem ka man syiem ka ïaid lyngba na ka them jong ka Umngot. Te hynrei ki la poi hapoh ka shnong Nongsiang. Bad kin la poi ki hapoh ka shnong Nongsiang, ki rangbah jong ka shnong Nongsiang ki la ïari ïa ka duk, ki la sharai, ki la shapeh ïa kata ka syiem. Hynrei katei, itei ki rangbah jong ka shnong Nongsiang, ka Raid Nongsiang, kim lah ban ïaker ïada ïa kata ka thma ki thangleh ki thangyong. Namar ba ki hiar man ka sngi ki wad ban pynram ban pynduh ïa ka long syiem ka man syiem. Hynrei na ka liang ki rangbah jong ka Raid Nongsiang ki wan ban kyrpad ban dem rit ha ki riewkhraw jong ka Raid Nongkhlieng, ha ka kyrteng uta u Khlawait u wan hiar na ka Raid Nongkhlieng. Bad ha ryngkat kita ki riewkhraw bad ki sordar, ki rangbah, ki san ki tymmen jong ka Raid Nongkhlieng, ba shuwa ban shimti ka Raid Nongkhlieng ïa ki syiem ha shuwa ban tyrwa u Nongsiang, da kaba ki pyndonkam ïa ka khan ka kheiñ, ka pyrkhat ka pyrdaiñ. Hato lada mynta ngin shim ïa kane ka syiem, ka blei, ki blei ki kohnguh, ki mynjur ne em, ba kan shim, haba shuwa ban shim ba ngin ïoh ïa kata ka nam ka burom ha kaban ri ban pyneh pynskhem ïa kata ka long syiem ka man syiem. Te hynrei kan la kane kata ka khan ka kheiñ, kane kata ka jong Blei. Hynrei na ka liang ki rangbah jong ka Raid Nongkhlieng ki la pan bad ki la kan ïa u Nongsiang ba kin rah bad ka jingïashim ka jingïaai bad u Nongsiang bad Nongkhlieng ïa kata ka syiem. Hynrei hathe ha uwei u jreu kaba don ha kane ka wah Umsong jong ngi. Kane baroh ka long ka burom na bynta ka hima bad na bynta ka long syiem bad pateng ïa ka shnong Nongkhlieng bad ïa ka raid Nongkhlieng baroh kawei. Dap da ka jingsngewnguh kaba khraw haduh katta katta. Ba lada ym dei ka Raid Nongkhlieng hi bad kumjuh ruh khlem da klet lang kiwei ki shnong kiba la da ïa ngi haduh ba ngin da poi hangne ha shnong Nongkhlieng, ngim lah da long, ngam lah da ïoh hi ruh ban ïeng ban ïuh kjat ha kane ka jaka ba mynta. Ka long kaei kaei kaba sngewmyllung ban kynmaw, ban sngap bad ban tip ïa ki khana pateng kiba la leit noh. Ha kaba ïa ka kur ka jait, ïa ka doh ka snam jong ka jait Syiem, la don kita ki nongshun kiba mut ban pynduh pyndam, ban pynjah noh na kane ka sla pyrthei. Hynrei ka jingpynïaid pat jong u Kynrad um shym la ïehnoh. Namar ki don kiba dang ïeit, ba ki don kiba dang noh ka mynsiem ïa ka kur ka jait jong ka long syiem, ka man syiem ka jong ngi. Nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw eh ïa kito baroh kiba la leit noh na kane ka sla pyrthei, ha kaba ki la da, ki la ker ma ki ba ngin ïoh ban ïa long briew biang hangne ha sla pyrthei. Kaei kaei baroh, kane ka bor ba U Blei na jrong u la ai ha kita ki khla ka wait, ki nongïada, ki nongshong shnong jong ka shnong Nongkhlieh. Te kumta ym don uwei ruh u nongshun ba lah ban pynduh jait ïa ka kur, ïa ka jait Syiem. Te tad haduh ban da ïoh ban shna ïa ka ïing sat hangtei ha Raid Mawlieh, ha Wetterdem, bad ter haduh ban da poi Nongkrem, haduh ban da pait da pra kata ka Hima Shillong, poi sha ka Hima Mylliem. Kine ki ïaid ki khana ha kaba ïadei ka shnong Nongkhlieh bad ban ong noh kur ka jait Syiem. Ka la long ka burom ïa ka shnong Nongkhlieh bad khamtam eh ïa ka kur ka jait jong ngi. Haba nga wan hangne mynne nga da ong ïa u Sordar, ka jingwan hangne nga sngew long kynja mynsiem. Ym dei ba nga shu ïohsngew tang ka khana, hynrei nga sngew kumba ngan phai biang ka mayan ita i Syiem, i Mei Tymmen jong ngi. Long kumba i don lang, ban bteng lynti lang ïa nga ban poi shane shnong. Haba ngi pyndep hangne ïa ka nguh ka dem hangtei, ka ktah ïa nga khyndiat namar kane ka shnong, u Leiraid, u Leishnong, u la da, u la ker, u la sumar, u la ai bor ruh ba ngin long briew biang, ba ngin im, ba ngin man biang sa shisien. Kane ka shnong, kane ka shnong shisha ba Blei hi u la jied ba kan long ka shnong kaba ri ban sumar, ban pynmih biang, kumba ong ma, ban pynmih biang ïa ka kur ka jait Syiem jong ngi. Kumta khana ki ïaid ki bun ba nga ruh ngam pat da tip. Bad nga da ong ïa u Sordar mynne, ngam kwah ba kane ka jingtip kan dei tang ha ngi mynta. Hynrei namar ba ka dei ka burom jong ka shnong Nongkhlieh bad jong ka Raid Nongkhlieh baroh kawei, bad ïa ka hima hi baroh kawei. Ong Sordar, ba ka long kaba lah na ka liang ki riewstad jong ka shnong Nongkhlieh, jong ka Raid Nongkhlieh, ba kin ïoh ban thoh ïa ki jingïathuhkhana khnang ba kan sah pateng kata ka jingïadei, kata ka khana jong ka shnong Nongkhlieh bad jong ka kur ka jait Syiem. Ba khlem da klet noh ïa kiba ïeit, ïa kiba, ngan ong, kiba khraw mo, kiba san, kiba ïeit Syiem, ki briew, ki khun ki hajar kiba dang ïeit, kiba dang noh mynsiem. Khlem da klet noh ïa ki ruh. Khana kan ïaisa pateng ba kan long burom. Nangta ka long briew man briew jong ngi. Ba kane kan ym dei ka sien ba khatduh ïa nga. Kane ka dei ka sien ba nyngkong bad ngan nang angnud hi ruh ban ïoh ban wan ïaid, ban ïoh ban wan ïoh kjat biang kiwei ki por ba nang wan. Bad ruh lada long kaba lah, nga kwah ruh ban wan ïalam ïa i mei. Namar ma i ruh i sngew tang khana, i tip tang khana. Bad ïa ki hynmen ki para, basa, ba ngan ong ïa ki, wat nym klet ïa ka shnong Nongkhlieng. Namar ka dei ka shnong kaba la ri, kaba la da haduh ïa ngi, haduh ba ngin da meh, ngin da sah haduh mynta. Te kumta, to nang shong suk, to nang shong saiñ. Bad kawei kaba nga don ban ong, lada hapdeng jong phi mano mano phi don ka jingïakhoi, ka jingïawit, jingïawoh, to weng to kyndat ïa kine kiei kiei baroh. Namar ha ka long briew, lehse ïoh don ka duna ka bakla. Khamtam na nga, ïoh nga duna, ïoh nga bakla. To wat nym ïathaw, to wat nym ïawoh. To ai ba ngin ïa snoh kti lang, ngin ïa long lang kawei, khnang ba ki jingeh kin ym lah ban ïuh roit ïa ngi. Lada ngi ïa long kawei, ngi ïa kylli kawei, U Blei ruh un nang ai bor, un nang ai buit ïa ngi. Un ri, un da, un sumar sukher ïa ngi. Ba kane ka dei kaei kaba kongsan.